ka jingnang yaimi jong ki longkmi na ka banta ban penlong ya ki self help group baper haman la kisnong kala penlong ya ki longkmi ban shimkhya ban treshitom ban pentelun ya ki kam hapo ki SSG badlaru ban penlong ya ki village organization ki ban yarap kerpang ban yarap ya ki SSG ban nang penyo shushu ya ki jingyarap na ki tanah sarkar lengba ki CNRD block menta kesngi ka kentups on ika village organization kala arake ya kejingdap basisnem jong ka jingya ilanti ban trekam hapo kasenong dihar hari boy district kata presiden banta kesngi bukrau jong ka bio jong hiang dia kasenong dihar de kumbau di ukir long badan jingban badan jingbang badan jingtiang tingi kitwa kiruyang ba ka bio hang dia kasenong dihar kandon jingban kandon jingbang jingtiang buat ada jing telilang pada jing ya trailang district. Hakane kesngi lawan ban sakhi ya kejingdap basisnem jonga kentups on ika village organization dai kong Aidelins Imli ibedai presiden jonga seng PDF Women's Wing Kaumsning constituency uba niki kharthang mau bedai uwei na giri urang ba nong elam na Ribhoi district nangta kiwe de kiri urang ba nong elam jong kasenong dihar rengkadru kidkhot jong ki SSG baper ki bodon hapo kane ke village organization ki balaya poi hakane kesngi ki bala peniru ya kejing teli bat ki bala airu da kejing rwai ki basong tenan ka ka bakhrao ka bajao na ki longkmi kata ka dei ka umman ka ba ki longkmi ki jao aba ka longkmi ka jao ki umman ka dei ba ka thang ka ben sim aba ka umman jong ka kmi ka jao ka mon ka pai ka donon aba ki umman jong ka longkmi ki jao ka don ka dao kata ka dao kala bandai na ka no ka benta dan dei nomor kata Kaktiin Parengong, the hands which rocks the cradle rule the world. Kakti ka bakonoitia kasensyarya ka perthai. Habaya don lang bat pi kilong kami ngai ka jingkerman ka don. Bangila juyat na kapor sa kapor hikipor mamenswa. Ngi bangili a ka jing hikai. Kum kita kiba try haki social kum ki social worker hata kapor mga don habui ka NGO bali ai ka jing hikai ya pigi nong song snong kum no ban form ki group kum no ban ai training ba kum ta ter ngi ba ka perthai kam dai shu bangin yang tang marwei menswa pyong piang marwei pila ban yang hanrei mentangi don ka kunhun ban yang ngi ma shu ban yang tang marwei hanrei ngi don kam ki parlok ban yang lang ki parlok ki ban don lang dai nomor kata ka sarkar ki idon kam bangi de bandan ka kunhun bangi de bandan
ya kata ka jaga ka bangin yang kum ka tim bangin tray kenang bangin la ban penurlong ya ka jing don kam Awe nga kwa ban ong ba nang kiu sa prang ha ka jing ya tre lang ka jong kanika ka bio ka kateng ro ka bastunan ba mo kan pup son ika ka long ka bastunan ha ka nika kateng ba ka badan jing mud ro ak tien bhoi jungi ti terlingin yang sapret in kelon ti nakaliang ka jonga nga so ban kantu mangin dia long ka wei kenang ba kani ka sundong lang ba jong kani ka view nga so kata hadu kata bang yo so ki jing ruai menne